To kane ka por ngin lum noh ïa ka jingainguh. Katba la lum jingainguh pat ngi don ka jingrwai kaba kyrpang ban ai ïa i Bah Amul Marbaniang. Ban la dep lum jingainguh pat, sa wan ka Bah Tamasan M Alia, sa wan don ka jingai na bynta ka kam ka jong U Blei. Ha kaba nyngkong eh, ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba u ai nga kane ka lad ba ngan shakri ban pyndon burom ïa U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist lyngba ki sur jong jingrwai. Bun sien ngi im ha kane ka pyrthei, ngi sngew ngi im ka jingim kaba ngi ïaid beit, ïaid ryntih, lane ngi sngew kumba ngi ïaid beit ha ka lynti kaba dei bad kaba bha. Hynrei bun sien ngim ju poi pyrkhat ba ka jingim jong ngi, ka jingïaid lynti ka jong ngi teng teng ka poi ruh sha ka jingbakla. Namar bun sien ngi pyrkhat ba tang da ka bor jong ngi ngi sngew ka la biang. Hynrei em, kam long kumta. Namar ha kaba kut, shano ngin leit, shano ngin poi, bad kaei kaban jia ïa ka jingim jong ngi ha kaba kut ka jingim jong ngi. Namar kata, ka long ka jingkylli kaba khraw na bynta ka jingim jong ngi iwei pa iwei baroh, ba ngi hap ban pyrkhat ïa kata ka lawei ka jong ngi, ka lawei kaba phyrnai. Mano ba lah ban ai kata ka lawei kaba phyrnai ka jingim jong ngi? Hynrei tang U Blei jong ngi, uba ngi wan kumne mynta ngi don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong u, ban shakri ïa u, ban mane ïa u, ban duwai ïa u, ba U Mynsiem Bakhuid jong u un ïalam lynti ïa ka jingim jong ngi hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingïaleh ha kane ka pyrthei. Ka kyrteng jong ka jingrwai kaba ngan rwai ha kane ka por ka dei, Shano ngin leit. Ban pyrkhat jingim u briew, o hangne ha sla pyrthei, ha jingïaid lynti jingim ngi sngew ba dei. Hynrei bunsien ngi ngop ha jingsngewbha pyrthei. Ïa U Trai ngi klet, bunsien ngi phai sha u. O, o, shano ngin leit, a, shano ngin leit. Ynda la wai jingim nangne na pyrthei, shano ngin leit, u, shano ngin leit. Sha ri bapyrnai bad me ko Trai ngin leit. To ai bor ïa ngi ko Trai, ba ngin wad ïa khmat jong me. Katba dang im hangne ngin mane. La hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingïaleh, Mynsiem Bakhuid pyndam ha ngi Trai. O, shano ngin leit, a shano ngin leit. Ynda la wai jingim nangne na pyrthei. Shano ngin leit, shano ngin leit. Sha ri ba phyrnai bad me ko Trai ngin leit. Ki mynsiem ba dap khuslai, u ong wan jingsuk ngan ai, bret noh ïa jingkit baroh, jingjahthait bneng phin ïoh. Ym don ba lah ban ong, ym don ba lah ban ong, ym don ba lah ban ong, katno jingïeit phylla. O, shano ngin leit, a shano ngin leit. Ynda la wai jingim nangne na pyrthei. Shano ngin leit, shano ngin leit. Sha ri ba phyrnai bad me ko Trai ngin leit. Sha ri ba phyrnai bad me ko Trai ngin leit. Blei namar ka burom jong u. Amen. Ngin ïa duwai. A Blei uba Kpa jong ngi ba ha bneng. Sa shisien Trai ngi dem ha ki slajat kiba khuid kiba kyntang ki jong me. Ban ainguh ïa me A Trai na bynta kane ka por kaba me btin bad me ïalam ïa iwei pa iwei na ngi ba ngin kiew ha kane ka ïing bakhuid bakyntang ka jong me. Ba ngin shakri ïa me, ba ngin mane ïa me, ba ngin ïaroh ïa me, bad ba ngin ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me. Trai Kynrad, ngi donkam eh ïa me ha ka jingim ka jong ngi. Nga ainguh eh ïa me A Trai ba me long U Blei u jong ngi, U Blei uba ïeit ïa ngi, U Blei uba isynei ïa ngi. Bad nga ainguh eh ïa me A Trai ba me ïalam ïa ngi kumne sha ka ïing ka jong me, ba ngin mane, ba ngin pyndonburom ïa me, ban ïohsngew ïa ki jingrwai na u shakri jong me, Bah Amal Marbaniang, iba kylli ïa ngi ban pynkynmaw ïa ngi ruh shano ngin leit. Ngin leit sha ka ri baphyrnai jong me. Ngin ym lah te Trai ban poi shata. Lymda A Trai me pynsleh ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid u jong me Trai Kynrad. Namar ha ka jinglong briew ka jong ngi ngi tlot palat, ngi shroin palat A Trai Kynrad. Ngi duna ha ba bun ki bynta A Trai Kynrad. Hynrei ngi ainguh ïa me A Trai na bynta ka diengphna ka jong me kaba pynim ïa ngi, Me ïap ïapli na bynta jong ngi ba me ïohi ka jingtlot bad ka jingshiroiñ ka jong ngi bad ka jingpop ka jong ngi. Te Trai, pyndap ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. Nga ainguh ïa me A Trai Kynrad namar me buh ki sngi ba kyrpang ha ka balang kum kane. Ka sngi A Trai Kynrad ba ngin kynmaw ïeit ïa ka ri Baibl ka jong me. Hooid A Trai Kynrad ngi donkam eh ïa ka jingpynsleh jong u Mynsiem Bakhuid A Trai Kynrad ba ngin shitrhem ha la ka dohnud ka jong ngi A Trai Kynrad. Ba ngin shakri, ba ngin mane ïa me. Ngi im ha ka pyrthei A Trai Kynrad ba bun bha ki jingpynklet A Trai Kynrad ban mane ïa me. Ngi tang shu mih nangne ngi klet noh A Trai Kynrad ïa ka jingkyntang bad ka jingkhuid jong kane ka jaka bad kane ka por bad ka jingkyntang ka jong me. Me khot ïa ngi A Trai Kynrad ha kane ka quarter A Trai Kynrad ba ngin long khuid namar me long bakhuid. Hynrei kumno ngin long khuid namar pynshlur ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid A Trai Kynrad. Te nga duwai ïa me ha kane ka sngi jong ka revival A Trai Kynrad, ngi kynmaw kane ka Revival Sunday A Trai Kynrad, ba men pynshlur ïa ngi iwei pa iwei da u Mynsiem Bakhuid jong me ba ngin da leit sha ïing A Trai Kynrad. Ngin long A Trai ki nongphla ïa me sdang shuwa na ïing sha kiba ha ïing, kiba ha sem, ki khun, ki kti, ki kmie, ki kpa, bad sha ki para marjan ruh Trai Kynrad. Trai Kynrad, ïohsngew A Trai ka jingduwai bad ka jingsneng jong i pastor A Trai Kynrad ïa ngi ba ngin kynmaw A Trai kane ka sngi revival. Ba A Trai ym tang ha ka balang hynrei ha ka shnong ka thaw ruh, ha ki ïing ki sem ki jong ngi ruh. Te nga duwai A Trai Kynrad ba men pynshlur ïa ngi ba ngin da ïohsngew ïa ka khubor u shakri jong me i Pastor D M Syiem A Trai Kynrad. Kan long ka khubor revival kaba da u Mynsiem Bakhuid hi A Trai Kynrad ba me la buh A Trai Kynrad ha ka dohnud ka jong i A Trai Kynrad ba in pynsngew A Trai ha ngi ban rung ha ka dohnud ka jong ngi A Trai Kynrad da ka jingpynshlur A Trai Kynrad ba ngin da ïoh bor shisha A Trai Kynrad. Te kyrkhu kein ïa kane ka jingïaseng lang. Kyrkhu i pastor A Trai Kynrad i ban ai ka khubor ïa ngi. Pynshlur ïa i da u Mynsiem u jong me hi. Ka jingpynkhreh shisha ka long ka jong i. Hynrei ka jingpynjanai ka long ka jong me. Bad ka jingrung sha ki shkor ki jong ngi ruh kan long A Trai Kynrad bad sha ki dohnud jong ngi kan long da u Mynsiem A Trai. Wat ai ba ngin shu don hangne ba ngin pynhun ïa ki shkor kiba dait ki jong ngi A Trai. Hynrei ba kan da rung shisha A Trai ka khubor ka jong me, ba kan pyn-um ïa ka dohnud jong ngi bad kan thaw thymmai haba ngin mih na kane ka long, na kane ka ïing ka jong me A Trai Kynrad, ngin long ki briew ba la ïoh ka jingpynshlur bad ba la ïoh ïa ka revival bad ba ïoh ka jingthaw thymmai. Kyrkhu A Trai Kynrad ïa ngi iwei pa iwei. Kyrkhu ruh A Trai ki jingpyrshang ki jong ngi ban mane ïa me. Ban pyrshang ki jingpyrshang ki jong ngi ban ai sha ka kam ka jong me. Ngi long shisha kiba tlot A Trai Kynrad ban ai sha ka kam ka jong me. Ngi long shisha kiba tlot A Trai Kynrad ban ai ïa lade ruh sha me A Trai Kynrad. Namar ngi long tang ki briew kiba duna. Hynrei A Trai to kyrkhu ïa kawei pa kawei ka kti ban noh sha ka kam ka jong me. La ka long sha ki pla jingainguh, ne la ka long A Trai Kynrad sha ki envelope, ha kino kino ki rukom ruh A Trai Kynrad. Namar ka kam ka jong me ka donkam shibun A Trai Kynrad ka jingkyrshan na ki khun ki jong me hi. Te hikai ïa ngi ki khun ki jong me ba ngin kyrshan ïa ka kam ka jong me. A Trai Kynrad, te pdiang ïa kine ki jingainguh ki jong ngi A Trai Kynrad. Pynkhuid pynkyntang ïa ki ba shano shano ba ka balang kan pyndonkam, kan long na bynta ka burom ka jong me bad ban rah ïa ka lama ka jong me kham shajrong. Kine baroh nga duwai, nga pan bad nga kyrpad ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, mynta bad haduh hala karta. Amen. To ngin ai khublei Bah Kersop Kaji, i ba la ïalam pule bad duwai. Kumjuh ruh i Bah Amul Marbaniang, i ba la ai khubor lyngba ka sur jingrwai. Blei un kyrkhu ïa phi baroh arngut. Blei un pyndonkam ruh ïa phi, phi phi nang lah ban shakri ïa U Blei bad ka balang ka jong u, bad ïa U Jisu Khrist ruh hangno hangno ruh. Te ha kane ka por ngi la poi sha ka bynta ha kaba sdang khyndiat por. Ngi sngewkhubor ka ktien ka jong U Blei lyngba i Pastor DM Syiem. Te kum ka balang ngi sngewkmen ha kane ka por ngi lah ban ïohi i Pastor ba long nongwei sha pdeng jong ngi, ba la jan na ka por sha ka por ban ai khubor ktien ka jong U Blei ha ka balang ka jong ngi hangne. Pastor DM Syiem, i long i Pastor Rangbah jong ka balang Presbyterian Umlyngka, ba dang shong thait dang mynta dang shisnem. Bad i long ruh Pastor Rangbah hapoh ka Synod ka jong ngi bad kumjuh KJP Assembly ka jong ngi. Te pdiang sngewbha ïa i Pastor ha kane ka por bad kumjuh ïa kine ki bahaïing ki jong i ki long synran ïa phi. Kane ka long ka jingduwai ba U Blei un kyrkhu ïa i Pastor ïa ka bynta kaba khraw ba in ai lyngba ka ktien ka jong U Blei. Te shuwa ban ïohsngew ktien ka jong U Blei, khot sha ki khun samla jong ka balang ka jong ngi, ki dkhot jong ka praise and worship team kin ïalam sha ka jingrwai bynriew mynsiem katto katne tylli. Shuwa ba ngin poi sha ka jingïasyllok na ka ktien jong U Blei, ale ngin ïa rwai, ngin ïa roh lang da ka mynsiem kaba shitrhem. Ngin ïa rwai kane ka jingrwai kaba 369 bad 370 na kaba rim. Por ba phi la ka trei ha ka jingim jong nga, naduh U Jisu rung ha nga. Nga ïoh jingsuk shisha ha ka slem nga la wan, naduh U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu rung, U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Nga dap jingkmen shisha ha ka mynsiem jong nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Ngin shim bynta ban khot kaba nyngkong. Por ba phi la ka trei ha ka jingim jong nga, naduh U Jisu rung ha nga. Nga ïoh jingsuk shisha haba slem nga la wan, naduh U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu, U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Nga dap jingkmen shisha ha ka mynsiem jong nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Jingkyrmen ba ïaineh nga la shem da shisha. Naduh U Jisu rung ha nga. Ym don mo ban khatduh ïa ka lynti jong nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu, U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Jisu rung ha nga. Ngan sa ïoh ban shong ne ha ka ri ba phyrnai, naduh U Jisu rung ha nga. Hangta ngan ïoh leh kmen junom bad la U Trai, naduh U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu, U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Nga dap jingkmen shisha ha ka mynsiem jong nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu, U Jisu rung ha nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Nga dap jingkmen shisha ha ka mynsiem jong nga. Naduh U Jisu rung ha nga. Ngin ïa shim bynta lang sa ka jingrwai kaba 368. Ko Trai Jisu, tang ha me hi nga shem jingsuk jingkmen. Sharum shaneng nga ïaid la slem, tang ha me nga la shem. Tang U Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw, Jisu me ai ha nga. Jingsuk jingjahthait nga la wad ïa me, bunsien nga klet. Pynban jingïeit jong me A Trai ïa nga kam shym lyndet. Tang U jingkmen bakhraw. Jisu me ai ha nga, tang U Jisu, tang U Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw. Jisu me ai ha nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw. Jisu me ai ha nga. Namar burom Blei, amen. Sngewbha ngin shong. I pastor jong ngi, Reverend Lamkupar, Lamkupar Lyngskor, uba long kum u khun jong nga, uba don ha kane ka por, pastor jong phi ka balang, ki tymmen basan baroh ba long nongshira jong ka balang, ki dkhot ka komiti balang, ki para bangeit ba ïeit baroh, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla. Ngi don ka daw ban ainguh ïa U Blei namar kane ka por kaba kordor, ka sngi kaba kyrpang, ka Revival Sunday, kaba ki bor balang kiba hajrong, ka KJP Assembly, Khasi Jaiñtia Presbyterian Assembly, ka la buh ba balang baroh hapoh jong ka Assembly kin rakhe ïa kane ka sngi, ka sngi na ka bynta ka jingpynthymmai bor, ka pynthymmai mynsiem, ka Revival. Haba i Pastor Reverend J S Umwi, Pastor Rangbah jong ka balang, i la phone ïa nga bad i la kyrpad ïa nga ban pyllait por ban don ryngkat lem bad ba hi kum ka balang. Nga la pdiang da kaba sngewnguh ïa ka jingtyrwa jong ka balang, wat la ngam long u nongkren uba tbit lane u nongïathuhkhana uba nang. Hynrei nga ïeng ïa kane ka janmiet hapoh khmat jong phi kum ka balang da ka jingpynkohnguh bad da kaba ngeit skhem ba U Blei un kren lyngba jong nga sha ki riewpulit. U Blei u la ai ïa nga ka lad ba nga lah ban shakri kum u pastor la 30 snem thik. Ordain ïa nga ha ka snem 1963. 1993 mut ban ong. Hangtei ha ka Synod hapoh Phlang Wanbroi. Bad nga shong thait hangtei ha Mawpynthih ha ka snem 2023. Bad ha kine ki snem, ki 30 snem kum pastor, nga la trei kum pastor sha ki jaka kiba kyndong, sha Mawdem, sha Ri Bhoi Sepngi. Nga la don ruh bad ka jingseng samla kum youth worker. Nga la don ruh kum u pastor uba peit ïa ki Khristan kiba don shabar u pud jong ka Synod, kum sha Manipur, sha Nagaland, sha Mizoram, sha Dibrugarh, sha Digboi bad shawei shawei, bad sha Garo Hills bad shaduh sha ki bynta jong ka ri India ban sharai ïa ki para bangeit ba ïeit kiba don shabar u pud jong ka Synod. Bad hadien kata ha ka snem 2004 nga la wan kum pastor jong katei ka balang hangtei Umlyngka. Bad ha kane ka por ba nga ïeng ha khmat jong phi, nga wanrah ruh ka jingai khublei na ka balang Presbyterian Umlyngka, ka balang kaba nga la sharai kum pastor 18 snem 3 bnai thik. Bad haduh mynta nga dang long i pastor ba don ka dkhot kyrteng balang hapoh Umlyngka, wat la nga shong nga sah ha Malki namar ba ki khun bad nga dei na Malki. La pynheh pynsan ïa nga, la kha ïa nga bang Malki. Na ki jingshakri jong nga ka long shabar jong ka shnong, shabar jong ka balang, katkum ka jingïalam jong U Blei. Te sa shisien nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei. Nga ai sa shisien ka jingsngewnguh ïa ka balang kaba la pyndonkam ïa nga na ka por sha ka por. Bad ngi don ka jingsngewskhem ba kane ka janmiet, ka sngi kaba kyrpang, U Blei u don ïa i ban kren lyngba jong nga u shakri barit. Ngan ym kren jrong. Ka jingkoit jingkhiah kam ai lad ïa nga ba ngan kren jrong. Hynrei ngi ngeit skhem ba U Blei un pyndonkam ïa kane ka por. Bad pastor, ba la ngi samla ki la ïalam ïa ngi ki jingrwai, lehse kan don ka por kaba nga ruh nga lah ban ai jingrwai. Lada ka don kata ka jingkyntu ha nga ban leh kumta, nga kyrpad ïa phi ba sngewbha ban ai laitluid. Khnang ba ka jingshakri Blei kan long ka katkum ka jingïalam jong U Mynsiem jong U Blei. Ka theme ba ka Khasi Jaintia Presbyterian Assembly ka la buh na kane ka Revival Sunday 2024, ka ong, to long kiba la dap da U Mynsiem. To long kiba la dap da U Mynsiem. Ïa kaba pynshong nongrim ha ka shithi ka jong u Paul sha ki Ephesus, ka lynnong ba 5, dkhot ba 18. Ka dkhot kaba ngi ju tip bha, ba ngi ju kynmaw bha. Bad kaba ong, bad to wat long phi kiba buaid da ka waiñ ha kaba don ka jingkhynwin, hynrei to long kiba dap da U Mynsiem. Shuwa ba ngin ïaid shaphrang, to ngin pyndem ka jingduwai ha U Blei. Ngi ainguh ïa me, A Blei, namar ma me bad tang ma me marwei me long U Blei. U Blei uba naduh bymjukut sha bymjukut me long U Blei. U Blei uba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei, da ka jingaiei. U Blei uba kyrkhu ïa ngi ki shakri kiba kordor ki jong me, ko Trai. Ngi ainguh ïa me, ko Trai, ba me la ai ban jngoh kyrpang ïa ka balang ha ka Ri Khasi, ha ki lai tylli ki hep, ha ka snem 1956, ka snem 1958, bad ha ka snem 2006, ha Mairang, ha kaba me la wan da ka bor bad ka burom kaba khraw. Ba ngi kynmaw ïeit, kynmaw ïeit, ngi kynmaw burom, ngi kynmaw da kaba sngewnguh ïa ka jingwan jngoh ka jong me, ko Trai, ha ka bor bad ka burom kaba khraw ka jong me. Bad kane ka revival kaba la pynkyntiew ïa ka balang ha ka Ri Khasi, ba ka long ka balang kaba khlaiñ, ka balang kaba ïalap ïa ka gospel. Na i jingsdang barit na Nongsawlia, ka gospel ka jong U Jisu Khrist ka la rung, ka la par ha ka Ri Khasi baroh kawei. Ka la poi sha ki ri lum lashai, Mizoram kaba ngi ong ha kine ki sngi ba mynta. Ka la poi sha ki bynta jong ka Manipur, kiwei kiwei ki bynta jong ka ri India, jong ka bynta kaba phang shatei ri India. Ba ngi la ïoh mynta ïa ka balang kaba khraw, ka balang kaba khlaiñ napoh jong ka ri India, ka Presbyterian Church of India, kaba la sdang nangtei na Sohra ha ka snem 1841, lyngba ki missionary ba ïeit ki jong me. Ngi ainguh ïa me, ko Trai, kane ba ïeit ha kane ka por ba me ai ngi kane ka lad lyngba ka assembly, ba ngi lah ïa ka ban ïoh ïa ka por jong ka jingïasyllok, ka por jong ka jingduwai, ka por jong ka jingrwai, ka por jong ka jingsneng, jingkyntu, jingkynpham. Ba nga aiti, ko Trai, ïa ki kti jong me. Ki jingpynkhreh jong nga, ko Trai, ki long kiba tlot, ki long kiba duna. Ki jingpynkhreh jong nga, ko Trai, ki long kiba nga pynkhreh kum u briew. Hynrei, A Trai, nga kyrpad ïa me ha kane ka janmiet. To shimti ma me, ko Trai Kynrad, ïa nga. Shimti, ko Trai, ïa ngi lang baroh ha kane ka por. Naduh une u pastor ba long kum u khun, Pastor Lyngskor, ryngkat ruh bad ki para bangeit ba ïeit kiba long ki nongsharai, ki dkhot committee balang, ki para bangeit ba ïeit, ki tei bad shynrang. Ba kane ka por kaba ngi ïohsyllok ha kaba ha ka ïing kaba kyntang jong me, Trai, ngin lah ïa ka ban mih na kane ka bal, na kane ka janmiet, na kane ka ïing kaba kyntang jong me, kane ka janmiet, ki briew kiba pynthymmai bor sa shisien pat, A Trai. Ko Kynrad ba ïeit, to isynei, donkam la jong u shakri. Pyndonkam ïa u, ko Trai. Pynburom la jong ka kyrteng, ko Trai. Bad kyrkhu ïa iwei pa iwei, Kynrad ba ïeit, ba don ha kane ka por, kane ka jingsop ka jong kane ka ïing ba kyntang. Ma U Jisu ngi don pa ngi duwai. Amen. Ïa ka shithi sha ki nong Ephesus la thoh da u Paul. Bad ha kane ka por ba u thoh ïa ka shithi sha Ephesus, u la thoh ruh ïa ka shithi sha Kolosai, ka shithi sha Philippi, ka shithi sha Philemon. Bad u la thoh ïa kane kaba u dang don ha ka ïing byndi, ha kata kaba ngi ong ka house arrest. U Paul u la shah kem na ka hima Rom, bad u la shah set ha kawei ka ïing. Ka house arrest ngi tip ha kaba la kem ïa ki nongpynkulmar shnong ba ong. Namar ïa u Paul la ñiew ba u dei u nongpynkulmar shnong. La set byndi u. Bad ha kata ka ïing jingshong byndi 3 snem, ha ki snem kumba 61 haduh 63 hadien jong u Khrist, u don ha ka house arrest ha kawei na ki bangla bah jong ka hima Rom, ha Rom. Bad ha kata ka por ba u don ha kata ka jaka, u la pynlut ïa ka por ban thoh ïa kine ki lai tylli ki shithi. Shithi sha Ephesus, Kolosai, Philippi, Philemon. Bad ïa kine ki shithi u la phah ha uwei u riewngeit, u nongbud jong u Paul, u la wan jngoh ïa u, u Tychicus, ban leit sam, ban leit ai sha ki balang pher pher kiba u Paul u la thoh. Kane ka shithi sha ki Ephesus ka kham ïadei bad ka jingthmu U Blei ban lum lang ïa kiei kiei baroh ha u Khrist. Ephesus 1:10 ka ong, ba ha ka jingpynïaid ka jingdap biang ka ïa, yn lum lang ïa kiei kiei baroh ha u Khrist, ïa kiei kiei ruh kiba ha ki bneng bad kiei kiei ruh kiba ha ka khyndew. Ka long ruh ka jingkyntu ïa u paidlang jong U Blei ban pynwandur ïa ka jingim jong ki, khnang ban ïawandur bad ka jingthmu kaba khraw jong U Blei, ha kaban wanrah ïa ka jingïatylli da ka jinglong kawei ha u Jisu Khrist. Ka phang kaba la buh bad ka ong ka jingim kaba dap da u Mynsiem, Spirit filled life. Kata ka long ka phang jong ka jingkren ka jong nga kane ka janmiet, halor jong kane ka theme bad halor jong kane ka dkhot pdeng, Ephesus 5:18. Ka jingim kaba dap da u Mynsiem, Spirit filled life. Bad ka nongrim kumba la ong mynta, ka shong ha Ephesus ka lynnong kaba 5, dkhot ba 18. Hynrei ngan pule dkhot 15 haduh 18 jong kane ka bynta jong Ephesus. Ephesus 5, ka dkhot ba 15 haduh 18. To khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad, da kaba siewspah ïa ka por, ba kine ki sngi ki long kiba sniew. Ba kumta to wat long phi kiba bieit, hynrei kiba shemphang ïa kaei ka mon U Blei, kaei ka mon U Trai. Bad to wat long phi kiba buaid da ka waiñ ha kaba don ka jingkhynwin. Hynrei to long phi kiba dap da u Mynsiem. To long phi kiba dap da u Mynsiem. Ka long ka theme kaba ka assembly ka la buh. Bad nga, ka jingïalam ka jong u Mynsiem jong U Blei, nga buh ïa ka phang kane ka por ka long ka jingim kaba dap da u Mynsiem. Ka jingim kaba dap da u Mynsiem. Ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, ha ki bynta kiba pher pher jong ka Baibl, kren shai ba ka ïathuh ba u briew ba kynja doh, u briew ba kynja doh, kaba mut u nongpop, u kylla kaba mut. Uno uno u nongpop ba kylla kaba mut, ba pdiang ïa u Jisu Khrist kum U Trai bad Nongpynim jong u, u ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Kata ka long ka kular kaba U Blei u la kular ha ka ktien kaba im, ka ktien kaba khuid, ka ktien kaba kyntang ka jong u, ka Baibl. Ngi kynmaw, Ïoannis 1:12 ka ong, hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito ai ka bor ban long ki khun U Blei. Kat kiba la pdiang, kat kiba la ngeit, kat kiba la pdiang ïa u Jisu, ki ïoh ka bor ban long ki khun ki jong U Blei. Kata, ha kita kiba ngeit ha ka kyrteng jong u, ka mut kyrteng U Jisu. Kine ki la pynshem ha Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 12. Kumjuh ngi kynmaw ïa ka dkhot kaba long, ngi la ong ba ka long ka mini Bible. Ka dkhot kaba khraw eh ha ka Baibl ka dei 3 Ïoannis dkhot ba 16. 3 Ïoannis dkhot ba 16, kaba ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kaba la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh jingim bymjukut. Dei ïa kato ka khyllipmat, dei ïa kato ka kynta kaba phi phi ngeit, kaba nga nga ngeit, kaba ngi ngi ngeit ha U Jisu Khrist. Dei ïa kato ka khyllipmat, dei ïa kato ka kynta kaba ngin kylla kaba mut ba phi pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi kum U Trai bad U Nongpynim jong phi. Ha kato ka khyllipmat phi ïoh pdiang ïa ka jingmap ei, phi ïoh pdiang ïa ka bor ban long u ka khun jong U Blei, phi ïoh ïa ka jingpynksan ei kaba mut la ñiew hok ïa phi, la ñiew khuid ïa phi. Phi ïoh keiñ ïa ka jingim bymjukut. La ka jingshisha phi long u ka nongpop. Ngi long tang ki nongpop. Hynrei ka khyllipmat kaba ngi kylla kaba mut, ngi ngeit ha U Jisu Khrist, ngi pdiang ïa U Jisu Khun jong U Blei, ngi ngeit ha U Blei ban kut jingmut ban im jingmut thymmai. Ha kato ka khyllipmat U Blei u ai ha ngi ïa ka jingpynksan ei, ka justification. Haba ong pynksan kaba mut, ïa uba pop, ïa uba bymman, ïa uba runar, ïa uba sniew, la ñiew ba long ba hok, ba khuid, ba bha. Namar ba ngi la ngeit ha U Jisu Khrist. Ngi kynmaw ïa ki arngut ki nongleh kam sniew, ïa kiba la sdien, ïa kiba la sahnarphna ryngkat ryngkat bad U Jisu ha lum Kalbari. Kine ki arngut ki dakaid, la ong ba naduh nang rit ki leh lang ïa kano kano ka kam runar, ki leh lang ïa kano kano ka kam sniew. La ka long ka kam tuh, kam thiem, kam thok, kam shukor, ka kam pynkulmar shnong, pynkulmar thaw, bad ki kam pynïap, bad ki kam kiba triem, ba shyrkhei, kiba ngim shu dei ban ïathuh, ban ïa pynsawa ïa mane. Ki leh ïa kita ki kam kiba sniew. Bad katba naduh ba ki la shah rem, bad shah rai kut, ban shah sahnarphna. Bad la sahnarphna ïa U Jisu, la sahnarphna ruh ïa kine ki arngut ki dakaid. Uwei na ki la kren beiñ ïa U Jisu. U la ong, lada me long Khun U Blei, to pynim ïalade beit ïa ngi ruh. Um shym ngeit, um shym pdiang ba U Jisu u long Khun jong U Blei, um shym kylla kaba mut. U da kren beiñ ïa U Jisu, kaba mut la kren beiñ ïa U Blei. Bad namar ba la kren beiñ ïa U Jisu, ba la kren beiñ ïa U Blei, la kyntait ïa ka jingai ei ka jong U Blei, u la duh ïa ka jingim bymjukut. Uwei pat, ynda ba peit ïa U Jisu, la sngap ïa ka jingud, ïa ka jingïam ka jong U Jisu. U la ïohi ba shisha une u long Khun jong U Blei. U la ong ïa U Jisu, ko Jisu, to kynmaw lem ïa nga ynda me poi ha ka hima ka jong u Kpa jong me. Jubab ka jong U Jisu ka ong, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha Paradise. Mardor, ha kato ka khyllipmat, ha kato ka kynta kaba phi ngeit, phi pdiang ïa U Jisu, la phi long ba sniew kat ba sniew, ba runar kat ba runar, ba bymman kat ba bymman. Phi lah ban long kham sniew ban ïa u Saul jong ka Tarsus. Phi lah ban long kham bymman kum ban ïa u Sakhaias. Phi lah ban long kiba kham khraw ki nongpop ban ïa ka Meri nong Magdala, na kaba la mih san ngut, hynñiew ngut ki ksuid. Ki nongbatai ki ong ba kata ki hynñiew ngut ki ksuid, kine ki mynsiem, ki dei ki hynñiew jait ki pop, ki hynñiew jait ki kam sniew. Ka long ka briew ba la ïoh da ka kyrteng ka nongpop. Ïa ka Meri Magdala la ñiew, la syn ïa ka ka nongpop. The wicked lady, the sinner lady. Haba ong nongpop mut ka briew ba poh jinglong. Hynrei namar ba ka la ngeit ha U Jisu, ka la ngeit, ba ka la pdiang ïa u ba u long Khun jong U Blei, Nongpynim jong ka, la ñiew ïa ka ba ka long kaba hok, ka riewkhuid, la pynksan ïa ka da ka jingmap ei ka jong U Blei. Hashwa jong ka jingkylla ba mut bad ka jingngeit, u briew baroh u long u nongpop. Ka Baibl ka ong, ym don uba hok, em, ym don uwei ruh. Ym don uba shemphang, ym don keiñ uba wad ïa U Blei. Baroh ki la sakma noh, ki la kylla long bymman, bymman toi lang noh. Ym don shuh ba leh babha, ym don uwei ruh. Namar baroh ki la leh pop bad ki la duna lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Shithi jong u Paul sha ki nong Rom, lynnong ba 3, dkhot ba 10, dkhot 12 bad dkhot ba 23. Ma ngi baroh ngi la long ki nongpop. Ma nga, ma ngi, ngi long ki nongpop. Hynrei ka khyllipmat kaba ngi ngeit, ka khyllipmat kaba ngi pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, ngi ngeit ha U Blei, ngi kylla kaba mut, ngi pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, ngi long ki jingthaw ba thymmai. Ngi long ki new creation, jingthaw ba thymmai. La ong ba kawei ka ïing syiem Pakke Dullan ha ki por mynta, la don ki jingbuh jingsat kiba itynnad ha kata ka ïing syiem, ha kata ka hall, ka kamra heh, kaba heh kaba khraw, ha ïing syiem ka don ki jingbuh jingsat. Bad na pdeng ki jingbuh jingsat kiba bun kiba don ha kata ka ïing Pakke Dullan, la ong ba la don uwei u khiew khyndew, u khiew syntiew, uba la shna da ka dewbyrsa, uba itynnad naduh katta katta. Bad ym don kiba wan sha ïing syiem kiban ym leit, ki leit khlem da ïoh lad ban peit ïa uta u khiew syntiew, ban leit phai sha ïing khlem da ïoh lad. Baroh ki kwah ban peit. Bad ong kumno kumno ha kawei ka sien, ha ka jingïabun ki nongïoh ban peit, ki nongwan jngoh, don kiba kwah ban ktah, don kiba kwah ban rah. Ha kata ka jingïakyntur, ki kwah ban ktah, ki kwah ban rah ïa uta u khiew. Ong ba u la hap, ba u la pait. Ka la long ka jingbynnud, ka la long ka jingsngewsih. Namar ba u la hap, u la pra, u la pait, u la duh noh, u la sniew noh. Hadien katto katne por, haba ki la lum ïa ki lyngkhot lyngkhai, ki la buh shi jaka, u la wan uta u nongshna khiew, u la wan peit, la lah ne em ban thaw thik kumjuh uba la rim, uba la pait noh, uba la hap noh, lah ne em ban thaw pat kajuh ka dur. U la shim ïa uta u khiew, ïa kita ki lyngkhot lyngkhai, u la rah sha ïing, u la pdem ha ka um, u la khlieh lang bad ka dewbyrsa kaba thymmai, u la pynwandur. Ba la ong ba ha ka kti jong u nongthaw, u la wandur u khiew ba kham itynnad, ba kham bha, ba kham janai ban ïa uto ba mynnor. Hooid, u long ba itynnad. Hynrei u la hap, u la pait, u la pra. Hynrei haba la ïoh ha ka kti jong u nongthaw khiew, hadien ba u la pynlyngkhot lyngkhai ïa kita ki lyngkhot lyngkhai, kita kiba la pra, u la pynkylla pumpum, u la kylla pui pui, u la khlieh bad kito kane ka dewbyrsa ba thymmai, u la shna thymmai ha kata ka shlem shna khiew jong u. La shem ba u long u khiew ba bha briew, ba kham bha dur, ba kham itynnad. Ka jingim jong nga, ka jingim jong phi ruh, lehse ngi lah ban long ki briew ki riewkhmat, ki riew pawnam, ki riew don akor, ki riew don burom, ki riew khraw spah, ki riew khraw stad. Hynrei haba ngi la kylla kaba mut, ngi shah ha ka jingthaw thymmai ha ka kti ka jong U Blei, ngi long kiba kham wandur, kham donbor, kham bha, namar ba ngi la thaw, la shah thaw, la shah shna thymmai ha ka kti jong U Blei. Jingthaw ba thymmai, ngi long u briew ba thymmai, briew ba la shah pynkynran. Phim long shuh u nongpop, phim long shuh ba tngit, phim long shuh ba bymman. Hynrei phi kylla long u bahok, bakhuid. Phim long shuh u mraw jong u Soitan, hynrei phi la long u khun jong U Blei. Ba kita ki jinglong baroh, kita ki jingkylla baroh ki jia ki long namar ka jingpynksan ei. U nongpop uba sniew tam, uba bymman tam. Bad ha ka rukom sngewthuh jong u Paul, dei ma nga uba pop ba kham sniew tam. Ngi ruh ngi ju ong kumta, na pdeng ki nongpop ba sniew tam ma nga, na pdeng ki riewbymman ba runar tam ma nga. Hynrei ha ka kti ka jong U Blei, haba ngi aiti ha u da ka jingkylla kaba mut, Blei u thaw thymmai ïa ngi. U Apostol Paul u ong, namar kata ba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ka jingïasuk bad U Blei. Hadien ba ngi la kylla ba mut, hadien ba ngi la pdiang ïa U Jisu, ngi ïoh ïa ka jingpynksan ei, ngi ïoh ka jinglong jingthaw ba thymmai. Ba kaba sngewtynnat ka long ba ngi ïoh ïa ka jingïasuk bad U Blei. Namar ryngkat bad ka pop, ha ka jingim kaba bad ka pop, ngi long ki nongshun jong U Blei. U nongpop, uwei pa uwei u nongpop, kawei pa kawei ka nongpop, kiba katba kim pat kylla bamut, kin nang long ki nongshun jong U Blei. Namar ba ngi la kylla bamut, la pynksan ïa ngi, ngi don ka jingïasuk bad U Blei. Namar kata ba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ka jingïasuk bad U Blei da U Trai Jisu ba U Khrist. Namar kata ngi ïa kut nia noh ba la pynksan ïa u briew da ka jingngeit khlem ka jingleh ka hukum. Kine phi lah ban shem ki shithi sha ki nong Rom lynnong ba 5, dkhot ba nyngkong, ka lynnong ba 3, dkhot ba 28. Bad ka shithi sha ki Galatia 2:16, sa shisien u Paul u ong kumno: Pynban haba ngi tip ba yn ym pynksan ïa u briew da ka jingleh ka hukum, hynrei tang da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Khnang ba yn pynksan ïa ngi da ka jingngeit ha U Khrist, bad ym da ka jingleh ka hukum. Namar ba da ka jingleh ka hukum yn ym pynksan ïa kawei ruh ka doh. Namar kata ki bangeit ki ïoh ïa ka jingim kaba la pynksan, ka justified life. Nga long ba pop, nga long ba bymman, ba sniewdam. Namar ba nga ngeit ïa U Jisu, la pynksan ïa nga, la ñiew hok ïa nga, bad la ñiew ïa nga ba nga long u khun jong U Blei. La ñiew ïa phi ba phi long ki khun jong U Blei. Kata ka dei ka jingaiei ka jong U Blei, kaba ngim lah ban siew da ka dor ka spah pyrthei, ka jingstad pyrthei, lane kiei kiei ba jong pyrthei. Ka dei beit da ka jingkylla kaba mut, ka jingngeit ha U Jisu Khrist, ka jingngeit ha U Blei U Kpa ba ha bneng. Hooid shisha ngi long ki khun kiba ïeit eh jong U Blei. Bad namar ba ngi long ki khun U Blei, ngi donkam eh namar kata ban pynkyntang ïa lade. Haba ngi la ïoh ïa kat kata ka lad, la ïoh kat kata ka kabu, la ïoh kat kata ka jingaiei, u nongpop uba la sniewdur, uba la pra, uba la pui, uba bym don dor shuh. Hynrei haba la aiti ïa ka kti jong U Blei, U Blei u thaw thymmai. Bad hadien ba u thaw thymmai ha ka jinglong ba jingim ba thymmai, u pynksan ïa ngi. Bad kata ka jingpynksan ïa ngi ka long ba ngi lah ïa ka ban ïoh ïa ka jingpynim ei, bad ba ngin ïai long ban pynkyntang. Kaei kaba ngi dei ban siew, kaba ngin siew kylliang ïa U Blei ba u la pynksan ïa ngi ka long ba ngin pynkyntang ïa lade. Namar ha ka jingïadei bad U Blei, kaba donkam ka dei ka sanctification, ka jingpynkyntang. Ngi donkam eh namar kata ban pynkyntang ïa lade, ban ïai pynkyntang, khnang ba ngin long, khnang ba ngin ïai long, ngin ïai neh kiba hok kiba khuid. Haba la long jingthaw thymmai, la long ki khun jong U Blei, ngi la long ki jong U Blei, kiba kynja Blei, kaba mut kiba hok kiba khuid. Ngi dei ban ïai pynkyntang khnang ba ngin ïai long kiba ïai, khnang ba ngin ïai long kiba hok kiba khuid, kiba kyntang, kiba kynja Blei. Namar kata u Paul u ong, hato phim shym tip ba ka met jong phi ka long ka ïingshong Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh na U Blei, bad ba phin long ka jong uwi, bad ba phin long ka jong uwi? Namar kata to la thied ïa phi da ka dor bah, te namar kata to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ka mynsiem jong phi, kiba long ki jong U Blei. Pyndon burom ïa U Blei, pynkyntang ïa U Blei ha ka met bad ka mynsiem jong ngi, kiba long ki jong U Blei. Namar kane ka met kaba la thaw thymmai ka long ka temple, ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid ba U Blei u la ai ha nga ha ngi. Namar ba ngi la ngeit, ngi ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad namar ba ngi ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid, ngi long kita kiba don ka jingkyrmen ba ha ka kher ka sngi, ha ka por ka jong U Blei, ka ïa ka jong U Blei, la ka long ka shuwa ka jingkhlad noh, ka shuwa ka jingïap noh, lane ka shuwa ka jingwan arsien, kat kaba shuwa. Lada ka jia kano kano ka jingjia ka jingim jong ngi, ngi ïoh ïa ka ban leit ryngkat bad long shi tylli bad U Blei ha ka hima ka jong U Blei. Kane ka met ba la siewspah da ka dor ka snam ka jong ba kordor jong U Jisu. Kane ka jingim ba la pynksan ei ka jong phi, ka jong nga, ka long ka ïingshong jong U Mynsiem Bakhuid. Ka long ka temple, ka met jong nga, ka met jong phi. ïa kaba la pynkyntang da ka jingngeit ka jong ngi ha U Jisu Khrist, ka long ka temple ka dei ka shong Mynsiem Bakhuid. Kumno ngi leh ïa ka temple? Kumno ngi leh ïa ka ïingmane ka jong ngi? Ïa ki ïingmane ka jong ngi, kiba ngi ju shakri Blei, ngi ju mane Blei, ngi leh kaba lah ban long kaba shongkun, kaba shong Blei, kaba khuid, kaba kyntang. Ngi leh ïa ki kam kiba khuid, kam kiba kyntang, kiba pynsngewbha ïa U Blei. Ka long kumta ruh ïa ka jingim jong nga. Nga don kane ka met kaba la siewspah, kaba long ka jaka shong jong U Mynsiem Bakhuid, uba U Blei u la ai namar ba nga ngeit ha U Jisu Khrist, namar ba nga pdiang ïa U Blei kum U Blei jong nga. Ka long ka temple, ka long ka jaka shong Mynsiem Bakhuid. Ka met ka jong phi, ka met ka jong nga, ka long ka temple, ka jaka shong Mynsiem Bakhuid. Hashwa jong ka jingpynim, hashwa jong ka jingpynksan ei, ka met jong phi ka long ka jaka shong jong u bymman. Kiba ngeit ha U Jisu Khrist, kiba ngeit ha U Blei, ki khun jong U Blei kiba la ïaid lyngba ka jingkhlem bamut, mynta ki long ki nongbuaid tang lang. Kum u Saul uba shu byrngem ban shu pynïap beit ïa ki Khristan. Kum u Sakhaios uba bam klop. Kum ka riew kynthei, Mary na Magdala, kaba la shah kren, kaba la shah kynthoh, ka riew ka kynthei nongpop. Hynrei haba la ngeit ba pdiang Jisu, la long ka temple jaka shong Mynsiem Bakhuid. Shuwa ka jingpynim, shuwa ka jingpynksan ei, ka met jong phi, ka met jong nga, ka long ka jaka shong ka jong u bymman. Ka long ka temple jong Soitan. Ka long ka jaka mane blei thaw. Ka long kaei kaei ka jaka kaba ïaleh pyrshah ïa U Blei. Hynrei mynta ba la pynim ïa ngi, mynta ba la pynksan ïa ngi, kane ka met jong nga, ka met jong phi, ka long ka jaka shong, ka temple jong U Mynsiem Bakhuid. Namar kata, im ka jingim kaba dap, kaba shlei da U Mynsiem. Ka jingim kaba dap da U Mynsiem. Ko ki bangeit, ko ki para bangeit ba ïeit, naduh ki long kpa ki long kmie, ki khun samla, ki hep ki barit, kiba la ngeit, kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist. Namar ba ka met jong ngi la pynkhuid, la pynkyntang, la pynksan ïa ngi. Ngi donkam ban im ka jingim kaba dap da U Mynsiem Bakhuid. Pynneh, pyndon burom ïa U Blei. Ka jingim kaba dap da U Mynsiem Bakhuid ka khot ïa ngi ki khun jong U Blei, kiba la pynkhuid da ka snam jong U Jisu Khrist, ban pynksan ei da ka jingai ei ka jong U Blei. Khot ïa ngi ba ngin ïai sah, ïai neh, ïai long kiba dap da U Mynsiem Bakhuid. Kam dei ban long ba shipor ngi dap Mynsiem Bakhuid, ha kawei ka por pat ngi la tylli noh. Hadien ba ka revival la kynjah, baroh baroh ngi la sngew syrngaw. Ka ktien syrngaw dei ka ktien sha Bhoi sepngi. Kaba mut ka jingim tmang kynjah, shu pah ïing kynjah. Shu syier, shu tmang, shu syier, shu sheptieng. Ngi la sngew syrngaw. Ka daw ka long namar ba ngi klet ban pynkyntang ïa lade. Ngi klet ïa ka ban sanctify ïa ka jingim, ka jong ka jingim. Ka khot ïa ngi sha ka jingpynkyntang ïa ka met bad ka mynsiem. Ka bynta jong U Blei ka long ban pynksan ïa ngi. Kata ka dei ka part ka jong U Blei. Kylla kaba mut, ngeit ha U Blei, pdiang ïa U Jisu Khrist, phin ïoh ïa ka jingpynksan ei. Ka dei ka bynta ka jong U Blei ban pynksan ei. Bad U Blei u pyndep bad u pynskhem ïa kata. Ngi long ki khun kiba kordor jong U Blei, kiba la pynkhuid ïa ka snam bahok bakyntang jong U Jisu Khrist. Naduh ba ngi la ngeit ha U Khun jong U Blei Jisu Khrist, bad ka kamram jong ngi ka long ban pynkyntang, bad ban ïai pynkyntang ïa lade, khnang ba U Mynsiem Bakhuid un ym kynriah noh na ngi. Nga lade nga pyrkhat kumne, nga sngewthuh kumne, lehse nga lah ban bakla. Ngi sngew kynjah ïa ka revival, ngi sngew tmang ïa ka revival namar ngim don shuh katu ka por kumba ka long ha kitu ki por revival 2006. Ngim ju don jingtieng. Teng teng nga mih Umlyngka, na miet la 2 baje mynstep. Nga wan sha Malki, ym don ei jingjia. Ym tieng, ym sheptieng. Sdap da ka jingkmen. Hooid, kato ka jinglong jong kato ka por kam don shuh. Hynrei kum u bangeit, ka long ka donkam ban pyrkhat bad ban kylli lade. Ka jingshem mynsiem kan don em ha nga shimet? Ka jingshem mynsiem kan don em ha ngi shimet? Ba kata ka jingshem mynsiem ka long ba ngi ngin ïai pynkyntang, ngin ïai aiti lade ha ka jingduwai ka jong ngi bad la jong U Blei, ha ka jingrwai ka jong ngi. Mynta haba ngi samla ki lam katto katne ki jingrwai, ka dang lift biang ïa ka mynsiem ka jong ngi. Ka dang rah biang ïa ka dohnud ka jong ngi. Bad ai ba kata ka mynsiem ka la ngi long khyndiat ne shibun, la ka long haba don bun ne khyndiat, kaba ngi shakri ïa U Blei, ka dei ban long kaba mynsiem kaba rah, ka mynsiem kaba kyntiew, ka mynsiem kaba ïaroh ïa U Blei, ka mynsiem kaba shad kaba kmen ïa U Blei. Ym dei ba ngi shad ngi kmen tang haba ïa bun briew, tang haba biang ka jingput jingtem. Hynrei wat haba marwei, haba kynjah, haba tmang, ngin shad ngin ïaroh ïa U Blei. Namar ba u la im, la pynksan ïa ngi. Bad ngin ïai pynkyntang ïa lade, ngin ïai pynkhuid ïa lade ha khmat jong U Blei. Hooid, ha ka duwan jong ka jingpynkyntang, nongpop un nang ban pyndem rit ïa lade. Ki saw gospel ki ïathuh ïa ngi ba U Jisu ruh da lade u ïai aiti, u ïai pyndem, u ïai pynrit, bad ïai pynkyntang ha U Kpa jong u ba ha bneng. Sngewphylla shisha ban sngew ïeit. Uba ym sngewphylla shisha ban pyrkhat ba U Jisu Khrist ruh u donkam ïa ka jingpynkyntang. Hynrei ngi sngew ïeit ban pyrkhat ba U Jisu u khun ba ïeit jong U Blei, u khun ba tang marwei jong u, u pynkyntang ïa lade, ba u ïai pynkyntang ïa lade khnang ba u lah ban pynlong burom ïa U Blei. Namar ka mission ka jong U Jisu haba u wan sha kane ka sla pyrthei ka long ba un pynlong burom ïa U Blei. Ha kano kano ka jingjia kaba u ïakynduh, ngi kynmaw ka jingïakynduh kaba nyngkong eh ba U Jisu u ïakynduh hadien ba la pynbaptis ïa u da u Ïoannis ha wah Jordan. La lam ïa u da u Mynsiem sha ka ri khlaw. Nangta ha ri khlaw la shah jingit 40 sngi 40 miet. U ïakynduh ïa u Soitan. Hynrei ha kata ka jingïakynduh bad u Soitan ha ri khlaw, U Jisu u la pyndon burom ïa U Blei. Soitan u pyrshang ïa ka ban pynrem ïa U Jisu, ïa ka ban tynjuh ïa U Jisu. Pyrshang ban pynshoi ïa U Jisu, la thaw ki buit ki lad, la pyrshang ki stad. Hynrei U Jisu u la pyndon burom ïa U Blei namar ba u pynkyntang ïa lade. Wat u don ha ri khlaw marwei, u pynkyntang, u aiti ïa lade ïa U Blei ba u lah ban leh ïa ki kam bah. Ha Gethsemane U Jisu u duwai jur. U da pyndem bad u da pynkohnguh ïa lade bad u da duwai, u ong, lada long ka mon jong me, to ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Pynban ym kumba nga mon, hynrei tang kumba me me mon. Lada long ka mon jong me, to ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Pynban ym kumba nga mon, hynrei tang ba me me mon. Ka mon ka jong U Jisu ha kata ka jingïaid lynti ban pynkyntang ka long kum u briew u kwah ïa ban leh ïa la jong ka mon. Hynrei ba u pyrkhat ïa ka jingïadei bad U Blei, u ong, ka mon jong me nyngkong, ym kumba nga mon, hynrei tang kumba me me mon. Bad hangne ngi ïohi ïa kaei ka jinglong ba kynja Blei, ba kynja briew jong U Jisu Khrist. Ngi kren theology khyndiat. Hangne ngi ïohi ba U Jisu u long u briew janai. Truly God, truly man, truly God. U long u briew janai. Kum u briew u kwah ïa ka ban leh ïa la jong ka mon. Ba u duwai u ong, lada long ka mon jong me, ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Pynban ym kumba nga nga mon, hynrei tang kumba me me mon. Kum u briew u kwah ban lait noh na kata ka jingkit kaba khia, ka lynti jong ka diengphna, ka jingïap ba leh shah lehraiñ shah jaburom, ka jingïap ka ban long ka kuna na ka bynta ki nongpop. Kum u briew u kwah ban lait. U tip u long kaba shyrkhei, u long kaba triem, u long kaba eh haduh katta katta. U kwah ban lait. Kata ka long ka jinglong briew. Hynrei ha ryngkat bad kata, ha U Jisu u don namar ba u pynkyntang ïa lade, u la aiti ïa lade sha U Blei. U la ong ka mon jong U Blei ka long ba ka nyngkong ha khmat jingim jong u. Ngi ïohi ka jinglong Blei ba shisha. Kum u briew u kwah ban lait noh na kiei kiei na ka jingkitkhlieh. Hynrei kum U Blei u shim ïa ka jingkitkhlieh. Bad u ong, ym kumba nga nga mon, hynrei tang kumba me mon. Bad kaba ka mon U Blei ka long ban ïap. Ka long ban bah ïa ka diengphna. Ka long ban shah sah pynpong pynsah. Ka long ban shah sympat, ban shah pynshitom. Ka long ban shah bynthiew, ban shah kren beiñ. Ka long ïa ka ban sah prek ha ki kti bad ki kjat. Ka long ban shah sum, da u sum na ka krung. Bad ban ïap ka jingïap kaba shah lehraiñ, ban shah shu jah burom ha khmat jong ka pyrthei. Hynrei u leh ïa ka mon jong U Blei. Ba u lah ban leh kumta namar ba u la pynkyntang ïa lade. U la sanctify ïa la jong ka jingim. U la sacrifice ïa lade. Ba U Blei u la pynjah ïa ka kam bah. Lada U Blei, lada U Jisu um kloi ban pynkyntang ïa lade, ban aiti ïa lade ha U Blei, ban sacrifice, ban sanctify ïa la jong ka jingim. Bad ba u lah ïa ka ban shah ïa kata ka jingkñia kaba U Blei u donkam ban kñia namar ki pop jong nga bad jong phi. Ba shisien bad tang shisien. Bad tang da U Jisu ba lah ban leh ïa kata ka jingkñia. Namar tang U Jisu dei u Khun jong U Blei. Ka kam bah ka jia, ka miracle of all the miracles. Ka kam bah halor ki kam bah ka jia. Ba kata ka long ba U Jisu u ïap. U ïap ïa ka ban pynim ïa nga bad ïa phi. Kum kiba la mad ïa ka bor ka jong U Mynsiem jong U Blei. Kum kiba la mad ïa ka jingleh phylla jong U Blei, ka jingim jong ngi shimet shimet. Ka khot ïa nga. Kane ka message ka challenge ïa nga ha kane ka por. Ka khot ïa nga nyngkong. Ka khot ïa ngi ki para nongshakri. Ka khot ïa ngi ki nongïakit ïaba ka kam jong U Blei. Naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang. Ka khot ïa ka balang baroh kawei. Ba ngin sacrifice. Ba ngin len ïa lade. Ba ngin kloi ban pynkyntang ïa la ka jong ka met bad ka mynsiem. Ba ngin long kloi ïa ka ban shah kñia namar U Blei. Bad phin shem ba ka jia ka kam phylla ka jingim jong ngi. Lada ma nga ma ngi don hangne lehse 300-400 ngut ngi don. Ngi kular skhem kane ka janmiet ba ngi ngin im na ka bynta U Blei. Ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngin pyndonkam burom ïa U Blei. Ym ka mon jong nga, hynrei ka mon jong me, A Blei. Da ngi don kata ka jingkut jingmut. Da ngi don kata ka jingaiti ïa kane ka janmiet ba mynta. Ka revival kan jia. Lada ym shuh kum kato kaba mynnor. Hynrei ka jingkylla kan ki briew kin mad ha ki kam kiba ngi trei, ha ki lynti kiba ngi ïaid, ha ki shnong ki thaw kiba ngi don. Bad kano kano ba ngi leh kan long ka jingkyrkhu ïa U Blei. Ko ki para bangeit ba ïeit, U Blei u la pynim ïa phi, u la siewspah ïa phi da ka dorbah kaba rem, ka jingshah ïap ka jong U Jisu Khrist, Khun ba ïeit jong u. Hooid, U Blei u la ïeit eh ïa ngi, u la pynim eh ïa ngi, ban pyllait ïa ngi na ka jingbitar jong u kaban sa lap namar ki pop ki jong ngi. Hynrei namar kata, nalor kata U Blei u la pynim ïa ngi khnang ba ngin lah ban pyndonkam ïa u, ban pyndonkam burom ïa u ha ki jingim jong ngi. Ko ki khun ba la siewspah jong U Blei, U Blei u thrang ïa ngi ba ngin synshar ïa la ka jong ka jingim. Ba ngin long ki atiar jong ka jingkyrkhu. Nga ju pyrkhat ïa lade, balei U Blei u pynim ïa nga. Kata ka long ka jingpyrkhat naduh ka por ba nga dang kham samla. Nga la pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong nga ha ka 24 tarik u bnai March, ha ka snem 1974. Nga nang kynmaw sah haduh mynta. Ka dei ka sikha bad ka jingmynsiem jong nga. 24 tarik March, 1974. Ha ka por ba nga dang dap kumba 18 snem ei. Bad naduh kata ka por nga pyrkhat kaei ka kam nga dei ban leh. Hynrei ka pynsngew jong nga ka long ba ngan long ka shyngiar jong ka jingkyrkhu. Blei u pynim ïa nga ban long ka shyngiar jong ka jingkyrkhu na bynta jongno re jongno. Haba ong shyngiar jong ka jingkyrkhu, nga la trei ki jaka nongkyndong, ki jaka ba shitom ban ïoh um, jngai ka um. Kumba long sha thaiñ Ri War, sha thaiñ Mawdem, sha thaiñ Ri Bhoi Sepngi ruh. Haba ki wanrah ïa ka um ki leh kumno, ki wanrah nangta na jngai, ka jngai lehse kumba 4-5 kilometer. Na kita ki shadeng lum, kiba don ki umpohliew, kiba don ki sngur, ki wah kiba sngur. Ban rah ïa ki um nangta na jngai ba sha shnong. Kim pat don ka jingïarap na ka sorkar, ne ki nong na ka bor shnong. Ki leh kumno, ki mih paidbah, shynrang bad kynthei, ban ïa pom ïa ki siej. Ban da la pom ïa ki siej, ki la pynkhuid, ki la khlong noh ïa kita ki mat. Lane ba ngi lah ban ong ki la khlong ïa ka dohnud. Khnang ba lah ba ka um kan tuid. Ba ki la bteng uwei u siej, don uwei u siej teng teng la bteng haduh 1000 tylli ki siej. Nangta na ka 4 kilometer jngai ki kyrnap lum. Ban rah ïa ka um. Haba pynkhana shaphang ka channel of blessings, shiar jong ka jingkyrkhu. Donkam ïa ka jingïatreilang, jingsngewlang. Bad ban wanrah ïa ka um kaba khuid kaba sngur, dei ban pynkhuid ïa kito ki tyndong siej, ïa kito ki tyndong siej, kito kiba long ki shiar, kiba pun uwei u siej don uwei pat. Khnang ba ka um ka long kaba khuid kaba sngur. Ka long ka practical example ka jingmut jong nga. Ma nga long atiar lane shiar ka jingkyrkhu na bynta kiwei. Blei bahok, Blei bakhuid, un ym pyndonkam ïa ngi lymda ngi long kiba khuid, lymda ngi long kiba kloi ban aiti, lymda ngi long kiba kloi ban pyndem. Kumta khnang ba lyngba jong ngi yn pynthylli lut ïalade. Para bangeit ba ïeit, nga khot lang ïa ngi lang ha kane ka por. To ngin khmih, ngin ïit, ngin tynjuh bha ïalade. Shimet shimet, marwei marwei. Don aïu ha ka dohnud jong phi jong nga? Hato nga don mo ïa ka bor ban im ka jingim Khristan kaba jop? Ngam don bor. Ym don ba don ka bor. Ngi long ki briew ba tlot. Hynrei lada ngi lah ïa kaban pyndem burom ïa U Blei, lada ngi lah ïa kaban kut jingmut, ïa kaban len ïalade na U Blei, ban buh ïa U Blei ha khmat jong ka jingim jong ngi, ngin kylla long ki atiar kiba don myntoi na ka bynta ka burom jong U Blei. Nga kynmaw ba ngi dang rit, ba ngi dang khynnah, ka don ki kot lyngkdop kiba ngi khot kyrteng ïa ka, ka dohnud manik. Nga tharai tang kine ki para bangeit, ki para nongïalam kiba la kham rangbah, ngi kynmaw kata ka kot lyngkdop, ka Bible tract, ka dohnud manik. Ka dohnud jong u manik, lada ka dur khmat jong u manik kaba i simple, kaba i palei, kaba i jai jai. Hynrei ha ka dohnud jong u, ha ka bynta kaba don dohnud, la draw pynheh ïa kata ka bynta jong u dohnud jong u manik. Bad hangta don ka rynïeng lartham, don ki bseiñ, don ki thliem, don ki mrad kynsha. Kaba i ba, kaba mut ka long, ka dur khmat ka lah ban long ba i lui lui. Ka dur khmat ka lah ban long ba i bhabriew. Ka dur khmat ka lah ban long ba i don akor don burom. Ne ka dohnud ka long ka dohnud kaba jaboh. Donkam ban pynkhuid ïa ka dohnud. Ngim lah ban leit ha khmat jong U Blei ryngkat bad ka dohnud manik. Ka dohnud kaba don ki rynïeng lartham, kaba don bseiñ, kaba don ki thliem, kaba don ki thapbawa, kaba don kiei kiei kiba sniew, kiba long ka jingjot ïa ka jingim jong u briew. Ka jingim Khristan kaba khlem ka jingdap pura da U Mynsiem Bakhuid ka long ka jingim Khristan kaba thylli, kaba shah jop. Balei kane ka pyrthei ka jot katne? Ka jingdon jong ngi Khristan kam lah ïa kaban pynbha ïa ka. Ka daw ka long namar ba ngi long ki Khristan, ym ki khun ki jong U Blei. Ngi long ki Khristan, ym ki khun ki jong U Blei. Jingkhot namar kata kumba la kren naduh ba sdang, lyngba jong kane ka khubor kaba lyngkot kaba nga ai kane ka janmiet, ka long, to ngin long kiba dap da U Mynsiem. Ban long kiba dap da U Mynsiem, ngi donkam ïa kaban pynthylli ïa lade. Nga kynmaw ha ka por ba ngi dang kham rit, dang shitom um ha shnong, ngi da ïoh um, ngi ïoh um tang kum um sorkar ha surok hapoh lynti. Dang hap ïa kaban rah sha ïing. Ka dei ka por long jingïaseng. Ha ka balang ha Malki kaba ngi dang rit dang ïa khynnah, la dei ban pdiang jingïaseng district. La pynbeit ba ki para bangeit kin ai jingbam, kin ai jai ïa ki dkhot delegate kiba wan ha ki ïing. I mei i la ong ïa ngi ba ngin ïa sei ki khiew phiang, ki khiew kiba ngi la buh sha kyndong, khiew rnong, ba ngin pynlang ïa ka um, ba ngim pat don top ha kato ka por. Lada ngi don top, ngi don tang ki top, top Mobil, top Caltex, top BOC. Kumta ngi la sei ki khiew phiang, ngi la buh sha kyndong, buh sha khrim jynthia. Ngi la sei ki khiew phiang, ngi shem ba long ba la sur sop thabawa. Ïa kato ka shyntur jong ka khiew phiang la sap da ka snur thabawa. Ngi hap ïa ka ban weng ïa ka snur thabawa, ngi sympat ïa ka snur thabawa. Ngi peit napoh jong ka khiew phiang, don ka juti jot, don ka muja jot, don ki thabawa, don ruh kine ki ñiang psiah. Ngi hap namar kata ban pynkhuid lut baroh, i mei i ong sait sait ban pynkhuid lut baroh. Shim shyiap, shim ka sabon, kyrshut ïa uto u khiew phiang. Pynkhuid ïa u. Ynda ngi la dep kumta, ngi rah ïa ka um na katei na kor. Ngi rah da ki borti, ngi rah da ki tin, ngi phylliew. Bad katba nang phylliew ïa ka um ha uto u khiew phiang, jia aïu? Haba ka khiew phiang ba thylli ka don ka lyer. Kaba nang pyndap da ka um, ka lyer ka mih shabar. Kaba nang kyntiew, kaba nang pyndap da ka um, ka lyer ka mih shabar. Bad ynda ba la dap pura na ka um, ka don ka um ha uto u khiew. Ba ka long ka jingmyntoi na ka bynta ki para bangeit ban wan ha ïing jong ngi ha ka sngi U Trai, ban ïoh ïa bam, ban ïoh ïa dih sha. Namar ba ïa kata ka khiew phiang la pynthylli, ka lyer la pynkynriah noh da ka jingtheh da ka um. Ka long kumta ha jingim jong ngi, lada ngi nang ban pyndap ïa ka dohnud jong ngi da U Mynsiem jong U Blei, ïa i lad ba U Mynsiem jong U Blei un ïai dap ha ka dohnud jong ngi. Ki lyer sniew, ki lyer bymman, ki lyer ba kynja pyrthei, ki lyer jong Soitan ki hap ban mih noh na ka jingim jong ngi. Ba kata ka dei ka revival. Bad ïa kata ngi dei ïa ka ban kit khia, ban kit khlieh ma ngi shimet shimet. Wat ong ka revival kam don shuh. Hooid, kato ka jingshongshit, kato ka jingshitrhem, kato ka jingkhih, kato ka jingïaïam, ïalynñiar, ïakang, ïarwai, ïatem, kam don. Hynrei ha ka jingim jong ngi shimet shimet, mareh mareh dohnud jong ngi, ka don ka revival. U Blei u khot ïa nga, u khot ïa ngi, u ong to long phi kiba dap da U Mynsiem. Wat long kiba buaid da ka waiñ haba don ka jingkynwin, ong u Paul. Ka balang ka Korinth la tip ïa ka kum ka carnal church. Ka balang kaba jaboh, ka balang kaba kynja pyrthei. Wat ai ba ngin long kiba dap, ba dih da ka waiñ, ba don jingkynwin. Hynrei to long kiba dap da U Mynsiem. Ka jingim Khristan jong kine ki sngi donkam. Te ngi peit sha ka synshar ka khadar, ngi peit sha ka treikam treijam, ngi peit sha ka khaïi ka pateng, ngi la donkam sa shisha ïa ka jingpynthymmai bor. Ngi donkam ïa ka jingpynkhuid. Ngi donkam ïa ka jingsait ka snam jong U Jisu Khrist. Bad shuwa ba ngan shong pastor kumba nga la ong mynne, nga don ka jingsngewkyntu ha nga ba ngin rwai ka jingrwai kaba 209. Ba hadien jong kane ka jingrwai ngan sa buh jingduwai sa shisien. Jingrwai kaba 209. Kyrteng jong ka jingrwai ka ong Sait ïa nga. Ka don san tylli ki dkhot. Te nga kyrpad ïa ki nongïalam jingrwai, sngewbha ban, nongïalam sur, sngewbha ban ïalam ïa kane ka jingrwai. Ko Kynrad nga kwah men pynkhuid ïa nga, men shong ïa ka dohnud jong nga, men pynbha. Pynduh ki blei baroh, pynmih da ka bor. Nang sait ïa nga Jisu nga liem ko ïor. Ko Kynrad nga kwah men pynkhuid ïa nga, men shong ha ka dohnud jong nga ban pynbha. Pynduh ki blei baroh, pynmih da ka bor, nang sait ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor. Leh kum ka ïor, oi leh kum ka ïor. Hynrei la ka snam kaba kongwat da shah ban ïoh ka jingsaiñ, ym da kheiñ ïa ka dor, nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor. Leh kum ka ïor, hooid leh kum ka ïor. Leh kum ka ïor, hooid leh kum ka ïor. Nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor, nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor. Trai Kynrad to peit na la ka jong ka khet, ai bor naduh mynta ïa lade ban klet. Ka jong nga ngan duh la nga kheiñ kaba kor, nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor. Leh kum ka ïor, hooid leh kum ka ïor. Leh kum ka ïor, hooid leh kum ka ïor. Nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor, nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor. Trai Kynrad ïa kane nga duwai shisha, nga khmih ko Jisu ki kjat ba la sah, nang saiñ phar ïa nga ba la lut ka snam kor, nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor. Leh kum ka ïor, hooid leh kum ka ïor. Leh kum ka ïor, hooid leh kum ka ïor. Nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor, nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor. Trai Kynrad me tip ba nga ap la kham slem, bad hapoh ka dohnud wan mynta kan dem. Ktien ym ju phai haba duwai shalor, nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor. Leh kum ka ïor, hooid leh kum ka ïor. Leh kum ka ïor, hooid leh kum ka ïor. Nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor, nang saiñ ïa nga Jisu ngan leh kum ka ïor. Sngewbha ban shong. Sa shisien A Blei, Ngi wan ha khmat kaba ram ka jong me. Ngi wan ban ainguh ïa me ko Trai ba me don kylleng bad ngi kum ka balang, ba me la kren ha nga nyngkong, ba me la kren ha ngi ruh kum ka balang, ba ngin long ki synran, ki khun ki jong me, ki shakri ki jong me, ki nongbud ki jong me, kiba lah ban dap da u Mynsiem, khnang ba ngin lah ban jop ha ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi ko Trai. Bad ba ngin nang lah ïa ka ban pynthymmai bor ïalade shimet ïa ki ïing ki sem ki jong ngi, ïa ka balang ka jong me ko Trai Kynrad baieit. Bad ba ki briew sawdong ki bym pat ngeit, la ki long ki para doh para snam, la ki long ki jaitbynriew ba don ha kane ka sor bah, kane ka ri Khasi baieit, ri Khasi Jaiñtia baieit ka jong ngi, kin dei ummat Kynrad baieit ïa ka revival ïa kaba me ai ka jong ngi. Nang ïai bteng ko Trai Kynrad ïa ka ban kyrkhu ïa la jong ka balang hangne, khamtam ïa ki kam ba bun syrtap ka jong ka, khamtam ïa ki kam mission ka jong ka, home mission bad ka cross cultural mission kaba ka balang ka la shimti ha khmat ko Trai. Ïarap ma me Kynrad baieit ba ngin lah ban pynïar ïa ka jingshakri ïa me, bad ba ngin lah ban pynumram ïa me ko Trai. Don kat ba ki nongtrei ha ki jaka bapher bapher, ki don pdeng kiba don pdeng ki jingma, ki don pdeng kiba don jingshah pynshitom beiñ, ki don pdeng kiba don pdeng jong ki jingeh kiba bun jait. Hynrei ka jingdon me Trai ka long ka jingkyrkhu bad ka bor ïa ka jingim jong ki. Sa shisien Trai Kynrad, wat shah me Trai Kynrad ba kane ka revival, kane ka revival ba kyrpang jong kane ka sngi Trai, kan long ka bor ïa nga bad ïa ngi. Kyrkhu ïa ka khubor kaba nga la bet jingtot la Trai. Pynumram jong ka kyrteng namar Jisu ngi pan. Amen. U Blei un sneng kyrkhu ïa ngi lyngba ka khubor ha kane ka por kaba khot ïa ngi lyngba ka theme hi, ba ngin long kita kiba dap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U Blei un ïarap ïa ngi, U Blei un ïohsngew ïa ka khubor. Ngin long kiba dap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ba ngin shah ba ka revival ka jong U Blei kan wan hapoh jingim ka jong ngi man la ka sngi, khamtam ngin lah ban rhem ha ka jingngeit, ka jingshakri ka jong ngi ïa U Jisu man la ka por. U Blei un kyrkhu ïa la jong u shakri, Pastor D M Syiem, ïa ba la ai ïa ka khubor. U Blei un kyrkhu ïa phi, jingshakri ka jong phi ïa U Blei nangne bad shakhmat. U Blei un ai ïa phi jingkoit jingkhiah, bor bad mynsiem. Kyrpang U Blei un kyrkhu ka ïing ka sem jong phi ruh hi baroh kawei. U Blei un kyrkhu ïa kiwei pat nongshim bynta jong kane ka por. U Blei un kyrkhu ruh ïa ngi iwei pa iwei kiba la don ha kane ka jingïaseng ha kane ka nohphai sngi. Ngin ïa pynwai noh kane ka jingïaseng da kaba ngi ïa rwai ka jingrwai kaba 311. 311. A Blei, ha me, tang ha me hi ka dohnud ka jahthait, me long ka pukri ka jingsuk, na jynjar me pyllait. Te nangno nangno ngan ym dih, tang me me lah pyndap, ki pukri ka pyrthei ki pei, ïa nga kim lah ïarap. Ka jingrwai 311. Sa ka Pat Masan L Kurkalang pat in sa pyllait pat ïa ka jingkyrkhu pynwai. A Blei, ha me, tang ha me hi ka dohnud ka jahthait. Me long ka pukri ka jingsuk, na jynjar me pyllait. Te nangno nangno ngan ym dih, tang me me lah pyndap. Ki pukri ka pyrthei ki pei, ïa nga kim lah ïarap. Ki pukri ka pyrthei ki pei, ïa nga kim lah ïarap. Nga sliang ïa ki um ba im, na me ki ïai kyrsoi. Nga wan jingkynshew buhleiñ de hajan ki la poi. Bad mynta da ka sur thymmai ban ri wai jam nga la burom ïa U Blei ba u la ai ka jingpynhun ïa nga. Burom ïa U Blei ba u la ai ka jingpynhun ïa nga. Ïa me ngan ïaroh ruh ko Trai namar phi khuslai hi. Ki shitom kiba beh ïa nga sha me ban phet ban ri. Nga don ka bynta ha buhleiñ ba ngam pat ju ïohi. Hynrei ka kti blamang jong me ïa nga thikna ka ri. Hynrei ka kti blamang jong me ïa nga thikna ka ri. A Blei, ha me tang ha me hi ka mynsiem ka la hun. Bad saw dang kylleng nga ïohsngew ki ktien sngewbha ba bun. Me long ka bynta jong nga Trai, ki hajar ki pyrta. Bad ka jingïaroh kan ym wai haduh ki artaba. Bad ka jingïaroh kan ym wai haduh ki artaba. Haba ngi leit phai sha ki long ki ïing ki sem na ka jaka kaba ngi wan, ngi aiti ki kti Blei ba don bor ka jong me, ba men ïalam ïa ngi ryngkat ba ka ktien ka jong me ïa kaba me la pynsngew, ïa kaba me la sam, me la pynshong ruh ha ki dohnud bad ha ki jingpyrkhat ki jong ngi, ban kynmaw ba naduh ka por kaba ngi la kylla kiba mut, naduh ka por kaba ngi la aiti thymmai ïa la ka jong ka jingim ha me, U Mynsiem Bakhuid u la shong bad u la ïalam ïa ka jingïaid lynti, ba ngi long ki jingthaw kiba kordor ha khmat jong me. Bad me dang kwah katba ngi dang im dang sah ha kane ka pyrthei, ba ngin long ki atiar ki jong me. Ngi duwai ba men shong dap da la u jong U Mynsiem Bakhuid jong me ha ka dohnud ka jong ngi bad ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, ban sakhi ba me long U Khrist U Nongpynim ka pyrthei. Kyrkhu ïa la u jong u shakri u jong me uba la sam ïa kane ka khubor, ban leit phai nangne ryngkat da ka jingkmen ba la ïoh ban bet ïa u symbai jong ka ktien jong me. Sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi bad pyllait ïa ngi nangne da ka jingkyrkhu kaba kynsai tam ka jong me. Bad to ai ruh ba ka jingïeit kaba bymjukut ka jong U Blei U Kpa, ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, lem ruh bad ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïai shong sah lem bad ngi iwei pa iwei kiba shakri ha kane ka sngi, kiba pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me, kiba don ha kiwei ruh ki jaka ha kylleng satlak jong kane ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh kiba bymjukut. Amen.